Kaying trap gerbasna banbu konlong kan bagi long kemi gidang tray halangka hasinong laus silem don sistem menta kani kaying trap ajing kun bar tip yak driu kalangkari India ha social media macam sistem mat kedekor ke National Commission for Women kong deal na kong dup kabudai na kani kejela miklaya galai banyu kejat sendon ha kani kejaka ya kani kaying trap kabar ai keteng ka trap imai lasna higilong kemi kani kesinong badai kedekor jong kayat lang Village Organization Lauslem rangkat kajing ajing mut ka yarai lang cluster level federation kani ka trap asna ban pensiong ban bu yaki kunlung kat bagi mi kidang dam khoi yaladi ban trai halangka kasinong Lauslem ka hap hamau plang Community and Rural Development Block is Khasi Hill hadin sisne mai ai menta kani ka Village Organization gala ban sina saatli ka trap imai ne ka breastfeeding com di ke center hasinong Lauslem kiba kampaji na kawai ke jaka chikoi pat knang bagi tu gilong kemi ke balik trailing ka chikoi jaka kinyo banbu igi khun jongki ya kan ni ke trap ke brashna ka du yang khasi latap bal akel dau trau plang rengkat ke jaka thia kawai ke jaka syong hapo kayeng kedai barit hanai ke bat ngen pat ha ka ba ki kemi ke wan ra agi khun rit ha ke jaka ban pej ki bra khamsan bat yadi gi rek trei halangkha hak afui tarik biayong ajab san unong tok ko ayo ban hia sekni kisnong ban yakran company ba kinong penia kate kabili organization kaya rairang cluster level federation ba khmi yak kisnong hapo mo phlang cluster bat kumju na ka yatrilang bili organization lauslem ya gini lapej dak mikha state rural livelihood society MSR LS mau phlang community and rural development block klempep la ban ong bakum kani ka trap ke belasna na gemtak kani ke jingtmo kadai ke bandang kong tamah India bat kala ban kringi na wan kai ru na ma baka hak katai ki jaka ka don sibun ba kelum kiwa kiba itna hakasin ka bang mangi mo kam ka CLF nila syong meeting ha ubanai December hakan riu tarik jong us nam ahaja apulai te hakani ka meeting jongi idan ka trai ni kan ekran sapang ka hel te isa wan bu du mo ibalong inong yalam jongi jong ide ka napo kelas sama plang te ai jong mut yangi bangin kumno ngin yarap ikilong kemete te tenaga CLF nilai perkhat kan kumno bangin yarap ita kilong kemi ki balik sa kilom kiwa ma banbu ya kan ka kayeng kabadai sapang ban aibui klong tenamar ngitip his nang kandong kikimi kilong kersan nem te ya ulok hayang hasam te ki penpau kan hangi bang ngidon kam haki jakatre jongi banbu ikini kiyeng ban aibu te dakajing yarai lang jongi ka CLF tingila terwa kan hakanu ka snong pat bangin bu ya kan ka kaying trap imai te nang ni Lauslem ka VO jong Lauslem kilap diang sobha ba kilapen I ya kita kijing kan ka maki ki syam ha ka snong ka jongki babon sien kilet shalom ki haban I elak ki jongki khun ki kiti hayang hasam ban wan syakan ka jakarep ka jongki te ki ong ladang yo ya kum kan ni kayeng ban aibu I khun te kan long ka ba yarap yangi ki kimi kanang ba kumbang itip mo iklung ide bandi bu na du barang khan na kho jong kemi hadu ba na dap riu banai tikalong ka ba kenya ki ba kilit phashi yang na maki yeng ki jinga na kajaka ba kitrai te haga jingyalam jong I sawan bun I long tong inya IT no hakani ka snong hakani ka VO jong ki ba ke penya ya kan ka yeng trap imei kan te makiru taka jing terwa ka jongi kim syam na kan taj kilap diang sobha bat kilai tre kan ka kam ka jongki kan ngadi sara koror renja ngadi member jong ka CLF kaya rai lang CLF mau plang ka kerta jong ngade inu salin kriya mo banga syong sa ni Lauslem banga deru ikedas na kan kisnong ku BCGHA ibanga de ban pej ban kimi lani ban yarap lang ya kita kilong kimi ki ba armet lani ya kindu ki ba de hakaliang ka koi ka khia mo na ka panta kan ni ka snong na panta kini kinong syong snong jongi lada de lung khna lani lada de kilong kimi khamtam ya kilong kimi ki ba armet kata nadu ba mo nadu bangila don ki kum ki asya kum ki akan wadi bat khamtam ba lami
sana po ka sel group mo ki ba ai yakni CG chi tingila ba kum ki khanna lane ki long kemi kamut nge kum ki long kemi mo khamtam ki ba armen ki chumi high-res teleng ba ka ching adon chungi leng ba ka ching lei biset chungi yaki leng ba ka ching ptha yaki mo ba kin check up ha bakin pinbiang ya kabam kadi te bakin lake hospital ru long kila duna na kajing mo kumbong hane ha ka jela jungi long kidang buon ki ba kilong kimi ki ba armet ki khla ten na kabanta ba ha kapor ka ba ki yo khlung te ngi ngai banta ba ngeda syam kum na kasnong la de long kala duna na kabanta kini kilong kimi ki ba kha hieng bat ka we rukum ki khlung ki ba mo ki ba mi mam tam kitu kim long kim dadon chuken long kala dei kita kimi long kila syai kum do bikin ai bam ai di ki kuan leng ba ka ching let home visit ban ai ching kai ki lo ne leng ba ki awareness program ki bang ya tre bang karangkat bat ki asya akan wadi kan leng ba ka ne ka kot ki kya na ka banta ki kuan red bat na ka banta ki long kimi ba armen yang nak kalian jaga bio village organization dengan lau Islam kayak kerteng jaga bio kade ya tre lang bio lau Islam tak kerteng jaga de itu sida kriam jangan bar kom iskatri hakanika bio te hakapaya de bakanika ye katrap imai nganya thu khana kalong ba hakabasdang te ningkong iyo kajingya ajing mod jongka naga liang job office MS RLS nangta bat naga CLF kelas sama plang nangtang sa yo kan banyak trai manisnai gani daga jing trai lang chongki SSG baro nyong teli ke SSG te nangta daw daga jing trai lang chongki daga daga bormet ndi daga pisah ndi daga bormet namaringi la syia pia ki grup ban trai mo ban bahai kom trai mano ban kit plang ban dua ki plang ki diang ba kom tatar kini kisit ban pen khu ye kini kacaga tangi salam pelong tangi trai sedang mentrai adu hau benai Desember arajar fulai aru pra aru kandai bat lepo tarik tentang les ngi la ban pendap hadian kata pat ni penhe biang sa kendian amar gidang rit palat tang penhe au benai jena buri ka kandai tarik aru jar apusau tadin kata sa itu bang la yo ban penen kam kendian la sedang ban penen kam ong ban plino handrai yong bang na bha benang penen kam no namar bala ade kapor ban trai mo benai ma chkum to tangi la sedang ban penen kam no kan kidon kilong kemi lai ngot sangot rungot kidon hang ni bagi trai ni hajan tangi la yon penen kam tangi yo ban pli ya kan ka katrap imai hadu benai mi lai tarik benai mi hajar rusa bak daga cing don kat jongga office kan ngira jo ban benya seprang telang ba kan ka jung don jung ni katrap imai ngi i ba hani ka senong ngakom ga nong yalam hai ni senong ma ga jo mat siam bat nga don ka jing kermen ba kaya rap sibuan ya ki long kemi bakin wan bu iki kelong hang ne nomar ba ken bu sadu siji yang tinggal jinga tentang ha kasit tentang salam tekmot ke aywan yalam ken ni kinong pekhuan ken kilawan bu hang ne te ban yo ban pen ai bam ken la ra lupa ka bam lagi yang te ki on pen ai bam ne po ba biang e kun gi ban pe te tang ta hi na galyang jongga bio bat nga na galyang ga bio hinga so tenat adu kata ngadap da kecing sukmen ba de long ba jong office na ai ga borom nak benta jong ki ru ba kalai rap na benta jongi nang ba ga bisa kendiat kan soi nang ta bat na galyang SG ru ngi rap marsiteng dan na galyang jong kasnong ru nga ai ke jing kublai ka kerpang rem ba snong bai london tilang bat ni ke banyak trai ban snai kan ni ke yeng lang ba jong i ru la ai ke ni ke ceka ban cina mo ai subha nde bang isu thiet ne ke ceka simet han rai ke di ke ceka jong kasnong ba la lait mo bi ta i rang ba snong yong ka byang ba sina la sina te ngi ru ngi so tanat ngi kum ki ru kan thai te ha ga ane hasnong jungi ta chu pen pa ba kane ka jing phom ka SG hane ka hasnong jungi ru kalong ba ni don tangi kin thai suda mo ki bun hang ne bun la ki tangi ri kun thai mo bun ki bam don chu ki long pa te lang ba kane SG ka yarap si bun ka ndak banta kane ka hasnong jungi tinga kum kan ngalam le hasnong ru jing trai lang chu hasnong hi borok wai pat irang ba hasnong pat SG tanga ta mang so kumen ba ganang kanan ba kana yakio seprang nagawi kesengi sagawi pat naga cinga su jumur lang pat bentang ila sedang ban ila adep sinaru
sa arteli ki jaka mo jakarap kanang bagin yo penengkam sekiwai pe kelong kumi amde tangan rungut hende kidon buon kan sekiwai pe jaka namar ki jakarap ki jingai naga wei jaka sa wei pat tinggal ayo kan sa arteli ki jaka tinggal ajan dap yo sina nak sa samale malah kan nang tang sa kata arteli ngin sa yo ban pli ha ka wei pat mo ha ka wei pat kapor pe apa debat kata ka kamat mo kilapan pau ha te kena ngadap tak kajing snow kuman abang i mo ki long miro ki padon kata kajing ya snow tilang bagai senong te nadu ki kampen roy yang ne ki kampan peja koj kia banyak peja ki mlang salang long ki laku kedam haken long ki kemdon su kata kajing up te mo ban up tong senrang bang no te ki la don la ka jong banta ban sim ban ket kli la ka jong ka yeng ka sam te i ba nadu bang lasdang ban ya plek jingmut ne pen telun ni kam ai bide ban yang trap i kala don sa ka jing mentoi ken ba ila yo ban sementa kum kuon ke baret kembala ji batai manis mat yang ba ila yo ban ya ri slap ban ya da ta ka jing kriat ban ya da na ka no bunang ma ban don ka ta ka jing yo tre kam ha khai kan kha ma kam tam e ne snong jingi don kum ba san phau tam kilong jiang ta baro mur ki dai tang nong rap sudah te habak le tre cerita serum seneng long ki bu kun ci yang tre tang pangar pang ya no long ka sem stom ha ken kiro te ba don gane pat long gila tre hajan mo gane ne long sentar nok bagi tre te ke don jimen to ken i ba ba ide ba kata ka jing yo nong jing ki i ba kla compare kendiat te ba kum juru ngasu sngo don ka jing ro ba naling ka vo rangkar ka jing tre lang ka ssg baro kila yo ban pen khabyang sa atli yang ne ka jing trap ka wei badon hapo tai hapo terna ka wei ha kenom sang ai kendir ro ka mo ka badong ba don kilom kan thai ki ba trei da ka man sim le se don ki pat ki ba don he ka jing long breu mo neng ta ka jing duna ki ai man sim lang te ka mo ju ong ro don ki kan thai ki ba start ki te ka yeng te kan thai ba bi ka let no ya ka mas tang thai ko ni ki ilong kam kai te ong ka mo ju ong ilong kam kai ki kam idon jing mer nong noro habala da pental penan kam ya ne kasam ke idon jimen toy ken kam tam e kem baju ong ba pendang ladap peja ki ki mo ki than ki don ne ki sam ki baret kunne ki tores ki wan bha kata he ki pen ki wan bang aru ngamot dori lajong abang la i ne kasam ka tre kam ha la dang ye ple jumot kam tam e ki than long asu kumba kadon kata ka hapo isno jingi ngi sudon jimen toy ken adang ile kumya kini sam le sen gila ban krengi ki wei pat ki nono ki pat jala ki marjan marpar gila ban mau ban pek nuksa kan ya kata ka jinya le lang ka jungi